Ka State Disaster Response Force ni ke Sdrf Meghalaya kalala ban seino Iaka med Jong Briew belajar na Phramer Hadien. Kejiwat kelas dang nado ka arpu arterik unaitung Hadien balayo jingte bau Briew laja ki kinhon SDRF ringkat kejingetrelang kamau ngap polis bat ki paidbah shnong kila pelong ya kejiwat kabajur haki binta Jong kawa nyangleng kintobru da kaba pindon kam ya karaba inflatable boat banwat nado mau plandam. Haka arpusan terik unaitung kipat ba kilalap ya kamed hakawe kabinta kabakim Jong kawa kejing se ya kamed kalahap ban pinsangi shipor namar kejing klan Jong ko bat kejing ma hindre haka step Jong ka arpun riyo unaitung ke SDRF kala peteng biang ya kejing terikam bat haka por kumbanyo minstem kalala ban seino ya kamed bat IT syaka mau ngap polis ban pindah kejing don kam kat kumkaan. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka asam bat Meghalaya ka we ka them artli ki Jylla ha ka binta Jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bniah ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ka Khubor bala pau perthai ha ka binta Jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka leer ka baya bentalang hinre ka jingmi jabo ka yapher de na kata ka daw kini artli ki Jylla Mynta ki dang pen khre banthaw ya ka joint action plan